ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka seng Kongres ka basyong hagaliang persya kala raikut ban tresitom met ban mensim khnang ban yora ya ka jingjob haka by election ka ban salong haki laitli ki constituency jomgani ka jilla Meghalaya kata hamaurun keneng constituency hamau phalang constituency bat harajabala constituency kumban sukdo hangni ya ka maurun keneng constituency bat ya ka Rajabala constituency lami khmat deki MLA jongka seng Kongres ki bala khla no dangshan kata uba David Nongrum bat u Dr Zaman Azad kat ba ya ka mau phalang constituency lami khmat da uba sentar kelas sun uba dai MLA independent ubala penyas no pat bat ka seng UDP kum association member Haga jingya keren bat ke Batisi TV, haga khat santrik ubunai risau arajar arpuai. Ke MLA jong ke seng Kongres ke Dr. Maisel Amperin Lingdo, kala kerpa di kipat ba nong tep vote jong ke maurun keneng, bat ke Rajabala, bakindang ken mau i jeki nong mi khmat ki bala khlat no, da ke ba penjob don burombyang yeki kertong ki baka seng kala penyeng bujeli menta haga ni ke kenti. Haga ba yadai pat bat ke mau phalang constituency, ke Dr. Amperin Lingdo kala penparu ya ke jingkermen ba uba Kennedy Krim ubalong ukertong ke seng Kongres unyo ra ya ke jingjab ke badan burom hagani ke kenti. Kalau ka babakla mundur ba ka seng Kongres kampat launch ka campaign na kabanta kini ki lightly ki election shiteng samai ngi kum ka party ngi la adoption ya karai ba kani ka election kadika election kabangi ngausi thang mangiladu arngut ki members jong ka Congress party sashi said ngiladu no yi ba even nongrum na po 13 maurun keneng pan ngiladu ye Dr. Azan na Rajabala constituency bangkwai hadwar blay nakaliang kajongi wat num mudur ba kandon kum kata ka yalap election kaba palat ya kata kaput jong kajingkan mau iet yakini ki armud kinong yalam ki jongi ngidoru ya i ba sentasun but kini ki lightly ki election haka jing shisha ki de bande ki election ki ba jajai ki bam kau kiu shani shatai namar ba ngikwa bangin yale ya kan ki election man karpan ya ki patba jong kini ki lightly ki constituencies bakin kan mau ya ki nong yalam ki jong ki bayap sendet kendet klem boy berkat. Pinkeli yang lada don ne em ka jingkermen ya ka seng Kongres hakini ki lightly ki election. Ngangan ong ipi ka jingkermen ka bakra. Kat syabang ilet amauring keneng Rajabala ka don bet kata ka jingker mau i ya ki nong yalam ki jongki ki bedok kena ki bedok klat senden. Man ka meeting ne ka jingyalang ka bangi penkre kilong kibabon kibawan sngam kibabon kiba peni ya ka jing benot ya kita kilong yalam jong ka seng Kongres bat ngahi ngasngau bakini ki arngut kinong yalam ki jongi kin kan pamlem ya kinong kersyan ki joki hakapor baki dandon hak selam pertai pat nganganget baki nong kersyan hakini ki artli ki constituency ki jongi hak bang idu iki emali Kongres kadon ke jingkermen bakin sya ya ka seng Kongres bakan penklan ya ladi hakaliang persya haying tau dorbar tau an hakum keni kepor ba ka umsa kaberngem bantelep ini kum kejat pendriu kei kata ka umsau kabaningko hakilais nem shiteng ki baladem kino kidak kishin
ki pau tingkren bahkan ni ke sorkar kala senyang nak bentau pat ba jong ke jela ke jongi pen i yang wat ya keren tang dak ke ketin pen i kanu ke surok pisna kanu ke skul ga pilatei na kita ki saus pa tam skul gi ba piong pin pen ba pin moromon kanu ke hospital temai ga ba pilon ra Shano kita ki college puli puthi nam ta ki khon samla jungi ki bas pelut ki post pa la ki long yeng ki long sem ki jong ki bandai puli banwat ki stan ha ki subject bo her hang no piong ba pi klem yo ban tre ya ka kam na ka daw jong klam covid kan no klor pila pelut Banyana ya kari bat kajat benriu jungi na kacing syak telep hau tau klap. Man bangi keli pen itang kacing dong. Pen itang ya kata ka benta ban bread ya kita ki kentin ki bangi keren bangi syak kendong da ka baong bangi ngintip ngin le hakipor balalay. Kahiran kayo kokot Pila le ayu nam tau pa ba pigi ba siyang hasorkar pila ong ba pinwan ra biang ya kata kakamay kakaji lemba kimar po kendo kum udaw yong bat kita kum taterter ngiyo itang ikitrok bakira ya kita gimar po kendo kapisa siya kasorkar kaklemwan kapla tengka jong ka sorkar ka jongi klem yo benta haba pi ai benta na kini kijing khayi jong kini kimar ki baka mei mariang kala ai ngi da ka basbun deban ai lempat ken syo pat ba kaski mayo bilawan da nakam tau pat ba ya thu kanya ngi pilale ayu kat ka bangi kren kabasuong baik baki sorkar bamensua kim le tinggal nga ong kumni kata kadai kata ka umsaw ko ban sa telep yangi piwan ra ya ka CAA lemba ka MP ka jong pi kershan haying parlimen pilaya dapat ya kajat benriu jungi da kabawan lam ya kata ka ILP ka badon kam mentah Nedang sa ale ere kata kakana. Piang mamangi ka kongres ni klimle ya ka kantin kasi ban penrung ha katup ka bapra. Jong ka constitution jong ka riba jungi. Pilale kata. Piang mangi klimle mangi. Tinga nga ong ye pi. Bahaka election shiteng somoy. To ya burom lem ya ki nong ya lam jungi ki balayap sendet si what yang hakirinsan ban attack iki personally ban attack iki bahayeng ki bahasem ne kita ki bawan sim benta banyele ya ke election hakajaka ka jongki yang halor ka nong rimken ladangi ka kongres ni klemle pi kiseng reulum pi bayadon lengkat lang bat ngi ka sorkar balai pi klem protes balai pim keren syai don ubawan ong togin ya keren ya kani ke isu katai ke isu kathe ke isu tinggal nga ong yepi kaseng kongres kan ya chakmat hakini ki lai teli ki election shiteng samoy ban ngi kermen manaki lai ar kinwan phai sa kaseng kongres ban penklan ya ki kle breu jungi ha kalyang persya ban yeng ya kane ka jing ban ben kabaka perthai baro ayu mdei tang kaseng kongres kabakaren kata syai ka skim temen syai kata ka skim shispasngi hangno piwan ra ya kata kayo kokot bakan kiu ti ngingin yang ben hakanong rimba ngidon kam ya ka support jom ki arngut ki MLA jungi ki balaklan sendet kenang bangin penklan ya kaliang persyak ban yeng bat ban keren ya kano ke kam ka bangis ngau don kam
wali kelet ya kebodoh isu. Na kita ki kat arch nong ki badan ha kita ki jaka ki bakendrum kendram upod usam. Wat cuklet hang no ki don kita ki jaka. Bat ki dei ki jaka ki jong no. Bat ban susya tombor. Haka BJP na asam. Ban sulong yang kongo ya kane kakam. Dalai leiru. Ngin sya. Ngin yeng. Ngin persya. Pi berngem pi bersit yangi ngim don keno kejing tim. Kat baki pat ba jongi kidang jet yangi kum kinong mikmat jongki ngin keren bat ngin yai keren. Ngin ongkum ni bahabalaya rung hakamadan tma kisipai kijungi kin yeng ben. Kin yele persyak ben. Bat ngin yai sang nakabenta kajing kersyan ya kaseng kongres. Ngam kwa ban keren persya ya uno na pedeng kini ki laingon kinong yalam ki balalin no. Henry kaseng kongres kan yeng rasong. Bat kan keren. Bat ni kermen bahakum kani kejuk kebayat thit klik beriu kumbat thit klik seniang na yau. Makermen bakapisah kanum penjot ya kajat penriu kejungi. Namar lada hap yale election dakani kerukom. Ngatarai baro kibriu ki bedon kejingkit klik kebapura na kabentaki issues jong ke state kin pedlun. Nganga ong yepi kat sebangi pai. Kajing keno ba yapat yapra kaseng kongres mano batenjo ye kita ginong elam jongi banmi simit siong klem yatho klem keren klem keli ladakam dei kapisa. Ngakana upat ba dei ubabe. Ngate ngong yepi ba to dia pendem kajing mut kajing berkat kajing duai haba piele ban ya tep ikibut jopi ha kane ka election ka ban long ha ka lai kuturik bunai Oktober ban kat ka baja ai bau blame sai madan ki nong yalam ki ban ya dai ni hakum kane ka samoi ka bangi don kam ya kata ka jeda ngingem kwa ban kren ya ki reu shimet ki badai ki MLA na ka seng ka jumi kam lele e bakin keno ki bai ngingin kwa bantuklar bat uno u MLA kongres u MDC kongres u balayo hi ya ketiket nakaseng kongres ban job ya kitma election ki joki ude ban wan pai syakane ka campaign ban ai om tang ka bormen rei kat kejingerap ka baula bangin yala bangin yada ya ki seats ki jongi hakin kamtam hakin ki artli ki constituencies ya kamau plang ngam doni ban ong namari pa sun ide parolok chunga henry ka seng kongres kum pajute ka rukom hi kan happen mi candidate pat ngin tresitom na ka bentau candidate kongres jongi ba uru ulak ban poi sya kata kathong jong ka jinjong ka kongres kamdei syapang iwei armut ibriu ka kongres kadei ka parti jong upat ba bat uwei ne armut ubadan kecing temu ke basneu ban tempat penpra ya ka seng ka jongi unhap yele persya ya ngi ki ban yeng halor ka hong namar minum sya ya kata bakanja ban ngin resitom ban te song ya kane ka seng ka jongi ban ngidi ban kan ma paha ka jing ya long nong ya lam baro ki don ya la ka jong kapo kin don gi bakiu shudu kle kin don ki ban kle kin hab wan no apdeng ban ai lat lem ki wei de bakin sei pat sai ki jing perkhat ki jing yo i ki bacngai ki jong ki ban ya lam ya kani ka jela sakmat ka seng kongres kabun ki nong ya lam ki bastat ha ki doktor ki bobon ki balapas ki kedan ki baper ki bobon ki bala tengno ye ki kam sarkar jong ki ban IT ye ka
jing em ka jong ki na ka banta ka ri ka chai ban ri ki babon bat kumbang iyo ihi ladadan bat mo ban thombor ban pat ban prangin sya bat ngin sa pen ihi ki hadin bagi ya pat ya pra mangi dei ka seng ka ban ya da ya ka hok jong pat ba kongres kam ju kren ya ka kentin weng ka seng kongres ka ong bangin pen bet bat ngakermen bakata ka hai pau committee ka bala thong da ka sarkar kan yu i kita ki kam ki bawa ki bangin lale namar ban shim ya ka kai pot ha ki ni ki jakasa klem da pelet ya ka por ka batikna kan sadan bet ka kenrum kenram ka bami ngila dat le lupa ya kata kacing lum jong kita ginong song snong ta ban wat sai hakan ko nong rim ka bagi song hang ta pat la dang yu i paya ubom dan hok ban song haka kotar sarkar kum balong lang ki department baro te ban mi no andala retire ken ka judai kum tahi ti balai ki penslem na du kapor man shwa ngangam la ngan kreni kata Ndre ngayu iba ki sarkar ki bala debru ki la persanghi tambah lesi ki jerwet ki jerwat ki bobon nama na ukpa kalet ka kam sa kalok na ulok kali ka kam si kon tiki yai shong si ki yai shong bat ki yai kha ki yai yar kum kai long yeng ka long sam hai tu jaka haka jing si sha dei ban long kumta kam dei ban long kumta tingangam tip kene ka sarkar ka pen kre ayu na ka benta kita hendrei kan don bet kata ka jing bong hun rekum ka sarkar phi long kinong sensyar pat apa pishim yu kan ko rai wat la ki don ki bom ya hap jing bun kin hap ban ya kat kum ka rai jo ka sarkar te kam dei ka bok sok ban weng yenu yenu ban ya nujar yo bo shong surong ban khayi ban pateng ban yo bo shong yeng shong sem te ki phau pateng kam dei ka ju rengi ngim ong ban dei ban sha ben mar kum bangi jutip ha ka por shwa ba ki labon ki balaya khle chat ban riu ha ki tu ki chaka ki don ki khasiru ki bala shong kurim ha ki tu ki chaka ki layok khon ki layok ti te pipet ya kani ka situation ha kata korkom ke ban ban ong ban weng ban de ha ka demokrasi ke ba tip ki we yu ki suk nim tip mangikit bok ngikit bok bakin la ban khoj ya kani ka kam bat lada ka sarkar jong ka menta kala mele kani ka kam ni ka kongres ru ngin ai ki ka chikule nginom penwen nginum wo